Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Students Union Shillong Mingi Circle hapo ka jingelam jangka Farmers and Consumers Protection Cell menta kasni kan ru tarik urisau arhaja apusan kalalit ban Khang ye kawai kedukan Dawai ka bakarteng ka Angshu Medical kabadai jong ubar jela u anup de kabadon hapulu kajinglet Khang jong kaseng ha ka kasni ya kane kedukan kalong namar ba kajing pamdon ye ka license jong kawai ke Doktor Ayurvedic ka ba ai Dawai ha ka kedukan Dawai bat kadika khana puli na niya ha ka ba kam shimpat don ka license ban practice henry tangling ba ki professional bat ki internship kadang detang shiteng por kalatre bat ai Dawai ha ka te ka pharmacy mentala lai banai tam aa kajingle jong kane ka doktor kalong ka babian bat ka babu jingma ya ka kot ka khya jang ki pat ba ki bawan ban shim Dawai na ka te ka dukan kaseng kalamaham bat Khang shisndon yaka bakam day ban persang klem pat dadon ki kot kisla ka license ki bapura lingba ka jaka pule bat kum juru na katnat badai pet ya ka kot kakhya jong ka sarkar jilla ha ka ju kopor ka seng kala Khang ya kane ka dukan di Dawai ka ba klem shim khya ban pet bania ben pa ben ki kot kisla jong kane ka doktor ha kini kisngi ban wan ka seng kan salit bani kendo bat ki bor panyat ya ka jaka pule bat pendap ka te ka doktor bat kum ju kitnat badai pet ya ka kot kakhya jong ka sarkar jilla bade bandon daki kendon ki Biang thnang bakum kini ki kam kinum khta eka kot ka khya bat num ja shu nang ni shakman